พี่หากไปได้แบบนี้ยี่เป็นเป้าเป็นนี่ก็แม่ก็จริงงงอยู่ตรงนี้ยาวเบลย์ว่ายิ่งล่าสุดเป็นเล่นแบบนี้ก็คำพลาดว่าเบลย์เละอย่างนี้กันนี่ก็จะไล่ยิ่งไม่กันเลยbut not easy ไล่นอกกับอาสามบัดกับทริปุระที่ยี่ก็จริงเลยพลาดจงเบลย์จงนี้ก็ลองว่าคัดกี้คิริว่าคราวจงประเทศอเมริกากับรัสเซียกับไชน่าก็สเปนอิตาลีกิลากลันกิลาชาเลนเชียร์New coronavirus kecing yak kalau kepala syirkai. Kat bumi yang ni par kecil lomba tang I doktor Sailu Marwai katar kalau lomba simi ihadu kes iklimat ke ba ikhlat ro komod iklim pentip ne kumnu ne tenrei katu kalau long ko ke kiaspat tenrei iba yang ni komod aladon ke jinda ke ba kerpang ke ba bleu le na bentai jongi isku kemen sungu ya kata thì cũng có lòng mình tangi iba what itu iba don langut possible hostel sangut itu iba na dian ru don show kata ka covid test la arsin tu thì kabangi up man ta ke jing ma khalong stang na kini ki ba wan pai ru ha ka por ka ba ka india kala plu la banong no na kini ka jing jur ka new coronavirus thì ngi haban pidiang yaki imla ban klem pidiang thì habang ipidang yaki sini kawai ka bamangi ngila yoi kumno ngin le tangila ban sumari kini ki bawan menta kamot nginam dan jing sip tiang shu yo new coronavirus kamot hangni ame khalia dan penrai thì kawai ka bamangi ngila appeal ya ka government kalong ba ngi snu thu shai kidar ba ka home quarantine kamlong la fi ong ba ka yeng ka ba he ni ka yeng ka ba ret kan poi hechu kabat kata kadai ke Jingmut dan ke security kamut ting habang ong kal ngila ai de kanuksa ba kalong ko ba the ha ka rusian kanum ne ti hisha u deputy chief minister u le thu wa saus pa angot kila pen khen ti kata kala dei ka jing ka lapses ka ba sharkai hadu kata shubu laki kini ke saus pa ki don yo tu coronavirus mle shu mla shu ban plip kamut ka state mi kala le tenrei aingo yu bleba mshim jai mshim doni tenrei yimla ban shim for granted ya kata ba kamlile ndai kamot larija bakum don coronavirus apa gini ki sapo ki saus pa kamot kalau dai ka failure ka ba khrau ti nakata ka daw yo iba ka home quarantine hi kala feel afi ong ba ude boruspa ude ga ye ka ba he la ba kyar ndrei bubun gitu ki boruspa ban le sa kimi ban le thit kya kimi ban le kai ni tai le pimla ban tim nakata ka daw ka wei ki jing feel jo ki ko lomba south spa ki ngat mo ka sorkar kala de ban batskor ban num pen sha ini ban pendu no ya kini ka home quarantine pat ban le ya kini ka ba ka sorkar hi kala bu ka community covid management committee CCMC kala set up ahman lagi snong but hang tu mentadi ban perklai hoi ikini ki baga sorkar kalabu government quarantine center ikitu ki badan symptom kitu kan shimshar government tenrei yakibai gud kamot kidi ban hakini ki de ban sha ban ki le ki hop quarantine center langi job yakini kamot ila job ti mentana kalian jongi ru dei tang bangi isu bani ka sorkar tenrei na kalian jongi kum ka group de tang ka whatsapp group ngi la ya lutpis la ya senyang lajan poi arlak menta ka bagi senyang nagi member tingi pelai ka appeal menta ke janmit syaki ni pai ba bakin senyang ngin ai kini ka account number jongki ngin sa ai ka press release syaki pikor khobor bor khoi ki pinmi khnang bangin lai syaki tu ki community covid management committee ki ba la sikala exit ya ka capacity jongki kambiang syu la duna kini katai tingi lai ban ai jingrap ikina kini ka group jungi kan dika suruh jong pai ba kin lai tingi appeal mentai ki pai ba kin ai jing ka jing no senyang ki ko bakulu syakani ka committee jungi kenang ba rekat bat ki jing rap jong sorkar namal ngitip ba ka sorkar ya ka bam kala ai kum hangni ha ka shnong ka banga sa nga lung kriam kan ka community covid management committee ngimpat don tau ba wan sa hangni henry ka bam kala poi lupa tamut video jong ka di ka mopat blok Tristom hudu kata ba kila penbiang ya ka bam bat kita kinong wan sa jin sakin pat wan pat poi ti kila don hakalis mat kin sowan tingi tendring ya so bat bakidon ki kini ki community
COVID Management Committee ki baklim yo nakabam nak Sorkar poi ka jinge ti ka poi ka report chingi badi ban le rap ti mata singi shong perkhat ki diat no ba ban dei wat no na ki video ya ki tu ki CC MC ki bala kham exceed ka number jong ni ki ba shim quarantine namar bala tang shula ya kani mot ngira jom namar ngi ka bangi kirki matangi smukhya kani kalong ba ban pelai no kani ka lockdown ban pelai kani ka curfew pi maka jing jar jong ki pai ba te mla shu ban keren bai la ban ai to kham re jing yap jong ki man ta ki ong bai wai mla siu shu ki trai yi ki ong ne pi mai bai wai ru ngin bam le mla shu ban shu solve kani ka problem ti ki ba nya kali dan kamai shu ni kan jing kolong shirkai palat ti ka Sorkar kam dei ban shim sting ye kani na marba yo ka collapse kumnu la shai kemot kan kin bun skin nong tu nong tim kan bun skin jing tu ka jing ti kan bun ki ai na tara ka Sorkar ka dei ban pen state ban wan ra no kan normal si kanang ba ki kin yo ban stang no ka jing trai ye jing ta mar ki la shu sha jumor ban lockdown de kita yo kom long ko ba ka ba sup yo pai ba jong ki ta ka dei ko ba ikwa ba ka Sorkar kan trishtom kan biang bai yakini ki bukan pen biang bai nadu bakal isyaw yakini nang thina po bernihat ki ban sini ban numdei ban insting ai ki duty bo biang yaki officer ang tu ka lesigen jing kaliang duty kanang ba men kani dala miet ni yo report ba dan ba pe kita shu e umta mana ka tu ngi deni we long is samla na national iwan sakut apo ka we ki jaga hagati video but kata ka bos kim tre ban isyawi hatu bangi habania phone ni simit kumno bantai op ya gitu ti sekretari jungi ba agent kurang ila trishito ma gitu hadu yo isa marwai hagawati kin thai brio ti kalong ba ki officer ting teng ki ni asko si juai kata ko complain ki wan phongun asbar te nang te ki on khiri bi siing kata ka komperkat jong ki officer ki thai mat ban ni pen khre bam kredi ang tu ki khri siing kita ki argut ki ong siing jogi ko kabaret mlong man sa khre siing kata ka de ka ba ngi kwa ba ka Sorkar kan ai ka warning ka ba klan ye kini ki district administration lara mano ba listing ye kini kamut ka habshim ka action ka ba shirkai ba namar ba kan kata ya ka jingyap nom de shu yap ka emre light na kitu argut ka priang kani ke jingpang covid hari jungi hab lockdown hab curfew biang hangda tengila ya wad ngim yap no coronavirus run nei ka jingyap kan kin yap kan tara ya kitu ki officer ki badan hagar district administration devan ai ki ka warning ka balada ki kainsting ye ka kam pendu par kamat jam namar ka ta ya ka kumungi askong ko to ba jah juai ba arngur ki ong kong ki ong ngam tip monu ri officer ka thene shrang yong ngimlong malaysia namar ka yeng jingi ka bret yong khele yele quarantine ti yeng te kata ka ba ka de leakage ka ba shirkai hadu kata tingi ker part chief minister ka cabinet bakin ai ka strict direction yaki officer jungi na trishtom ka badang sa ini por mangila job lupa long tang ban penne ya kata ki jing job bangila yo ka ba son ka ditang kita asli yaki tu ki badan symptom kan rabe ya po ka government quarantine center ti yaki tu ki bomdani ai kin le ka quarantine hapo ki kani ka community covid management committee ba kidan haman lagi shnong kata te wadnum kinum de shu ban pha sa ka home quarantine tang kata ka de banam le sa ka home quarantine namar ba wala ka lagi ye ki ba he kilong ki ba ruspa re ki hun ruspa tin tang ki ba khamle mon himi ya chineng shuru but fi hang ni ka feel ka policy nalor ba ki ong ka de ka ba ya bit ka ni ki jingpang hadu kata ya ka kerteng phim ai ka jai phim ai ka address phim ai ki lai ti ruspa ngur dan batil ye shong ni sha ya yu ba ki nalor fi ong kata nalor insya akiwi ki jaka ki ai ka kerteng ya ka address bitu ki brio ki pai ba jungi ki tip otang shumi uta surok ka stigmatization kamdan hau khasi jungi bangin khenben yu yim khenben re tangi tu period badai ban siar ngi kiar tangi tu omru bai isi kalong ba ban lai ini te menta ka Sorkar ka ai priorities ban dia ka stigmatization kam don I policy ya ka containment they ban contain yaki ne naga benta ka stigmatization ka containment kam don bat kumta kan spread ka ni ka covid-19
Kadi kata ka baga Sorkar ka priority juga kala rumah ka top priority juga stigmatization kata kam dan haungi kijai bendri kumia kata ka bagi dan kam ta kalong ban containment pa kitu ki beri kinumla ban long ban pinbit ki wepan kata ka bagi kwa ban appeal sa Sorkar to ngi ai public Sorkar kala trestom kala khun hi ka sin ka bani kong tri kala khun kila la du kan ni rom ka di ki jom ki ten rei hoi ngi kido ye like let ani yang tai tambah sai ni kim diat kin le stom kemudian ngin kanang baga kanwan no ka normal si ha kan ga jaka jongi ki beri kin yo ban stang ban tri ban ta no ma kala ta pala di nakalek jungi kum ki Riew-Rangbah nakalek sodong jung kabri nyuk tram tinggal i ye kini ki jing don kam ka ba ngin ai ki jing trelang bat ka Sorkar dak ba kum ki rupai ba ngim la sha bangidon ka jingit khili tinggal sina ye ga group ka bangil ai kerteng ka sur upai ba kabri nyuk tram ka de leng WhatsApp group ka bai ba deng chala i XCM jungi de chairman but ngade jung secretary ibaras de treasurer but leng ba kani nakalek jungi kum ki Riew-Rangbah bat ki long keme ki don lang ki ru pakhmat chung Jylla bat chung kabri nyau trap jungi ngilelum ngila senyang kat bala la pisa bangile don te mata kala mi lacan poi arlak ti henry la rangi pej pada ye jing don kam haman laki jaga nolor kata paru de dang bon ki snong ki thau kam tam si ki thai nong kondong bat ki chika ki sinong ki ba sa ki biru ki ba duna ha ki kokot kumut kan siam jing watla ka Sorkar kala persyang banyarap leng ba ka bam gadi tenre sakaweru ki don katung ni tili ki snong ki ba nagaleng jungi ngila leng ti ngiyo ya ka phone call ngiyo ya ka report na ki noilam snong ba ka Sorkar kamla man pembeng wadi ka bam wadi kini kita tenre ya ta tong ngim thau bala se ka por ka baker ki ngam tong ini trelang te na ta daw nagaleng jungi ngila snai gini ke group ba la don kum ki tu ki jaga ki balong karki kumai chairman jungi la dapat time ne ba ngin persyang banyarap yaki ki kilat ke bangin sasim ya karai da kino kilat kelti bangin yarap ti leng ba kani ngila pelelenti da ka ba omdon kam bani kunduk marhamat henry ingin le online le ingin le bancu transfer ba leng ba ka bank ka bangin legit da ka account number chung i treasurer ki jongi hi ka ba ngila ai ka account number barok hoj ka ba biang na dong sodong ki bala pa transfer kin chu transfer ba ti kemut kani kesenyang ka bangi ai baru kolong bakat bala lagi bor ngimdon yang da ka fix amount ka bangin ong kata-kata henry lar ai si po tengka si spa tengka silak arlak kumta deter kedai ka mon sungha ka jungi ka bangin yarap yo pai ba ya ki produk personal lojong pat hang neru ya ka jingken jing dia ngida maintain ba ngin sina ka reset mondo ba ai ngida maintain yang kata rukom but andang la sya hisngi dang la lej ban ai ban sedang ban sam sakitu ki senta ki badon kam ya ka jing yarap ru nginda ai da kata rukom ka bangin maintain hi ka accountability ke jungi ka bangin nabu ka record ka babyang but daily ba kata kadau ngikar pat menta leng ba kan ikasur upai ba jung kabri nyutrap ya barok ki kon gejar jung kabri nyutrap nyuskom banum sim da kum pat yang dikomti ke jungi ka jing thmu hi ke jungi kolong bai tanggawe ka bangim don ka jing thmu ban yalam bakala da kum pat omdai ban yusu bakala ka jing thmu kolong bangin kon persya ban pen khoj ya ka Jylla ka jungi ban light na uni ucing pang uba kapathai mata borok kawai kai ro jing ubangi ong tau covid-19 di